Ha kane ka por nga kwah ban kren ïa kane ka khubor, bad kane ka khubor ka long kyrpang na ka bynta jong phi ki samla kynthei. Bad nga sngew ba U Trai u buh ha ka dohnud ka jong nga ba don shibun na pdeng jong phi phi shah pynbieit, don shibun na pdeng jong phi phi shah ïalam bakla, ba ka la poi haduh u pud ba phi phi la armet, ba phim tip ban leh kumno ïa ine i khyllung. Bad don na pdeng jong phi kiba la mutdur ruh, phi la contemplate lane phi la pyrkhat ba phin pynhap noh ïa ine i khyllung ba phi phi la pun. Namar ha ïing ha sem kim tip ba une u briew uba la pynarmet ïa phi ruh um kam, lane u ong pynhap noh, ngam treh ban ïashong bad phi, bad ka la buh ïa phi ha ka lyngngoh, ka la buh ïa phi ha ka jingsheptieng, phin leh kumno. Bad dei hangta phi mut ban pynhap noh ïa ine i khyllung. Phi mut ban pynhap noh ïa ine i khyllung. Nga kren ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, kane ka dei ka pop. Ka jingpynhap ïa i khyllung ka dei ka pop. U Trai u ong ha ka ktien ka jong u, U Blei u ong, men ym pynïap. Thou shall not kill. Bad lada phi pynïap, kynmaw ka dei ka pop bah kata. Don shibun ki kynthei kiba la pynhap ïa la jong ki khun, ki mutdur beit, lada pynhap ka suk kata ka mynsiem, ka suk kata ka jingim, hynrei kynmaw ba ka pop kan ym ïeh ïa phi. Ka pop kan lap ïa phi. Bad kane ka pop kan pynjynjar ïa phi, kane ka pop em kan pynkingkhlieh ïa phi, bad kan pynkhrew ïa ka met ka jong phi. Ka pop kan ym ïeh ïano ïano ruh. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ka pop jong me kan lap hi ïa me. Bad ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Lada phi mut ban pynhap ïa ine i khyllung, nai pynhap. Long katba long, jia katba jia. Phla ïathuh ha ïing. Bad wat nym ong ban leh aïu da nga pynhap. Phi shu sngew ba ka long kumta. Hynrei ka after effect jong ka ka dei kaba khraw, nga kwah ban ong ïa phi. Lada phi pynhap ïa ine i khyllung, ïoh ba phin ym ïoh khun shuh ruh. Tip shaei. Namar ki don shibun ki kynthei kiba ong, ym lei lei nga da pynhap khun, ngan sa ïoh pat lashai, ynda nga la ïathoh, ngan sa ïoh khun. Hynrei ki khlem ïoh khun shuh. Namar kane ka pop kaba ki la leh. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ba u Soitan u dei uba lamler, u Soitan u dei uba shukor. Ka Baibl ka ong ba u dei u kpa jong ka jinglamler. U ong ym lei lei, enjoy ïa ka jingim ka jong phi, leh kmen, ym lei lei. Phi ïoh ne khun pynhap, ym lei lei, lashai da la dei ka por sa ïoh biang. Ka jingpynhap kam dei eh ong ba ka biang de. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingpynhap khun ka dei kaba eh haduh katta katta, namar ka dei ka jingpynïap briew. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Lada phi mut pynhap ïa ine i khyllung, wat nym pynhap. Nga tip phi dang pule. Phi don lehse ha ka hostel, ne phi don ha ka ïing sahwai kaba ki kmie ki kpa kim tip. Phi don hapdeng ka jingïaleh, phi don hapdeng ka jingkhuslai, phim tip shuh ban leh kumno. Ka don kata ka jingïaleh, teng teng phi ong hooid, teng teng phi ong em. Ngan pynhap, teng teng ka ong em, nai pynhap. Hynrei nga kwah ban kren ïa phi kum u shakri jong U Blei ha kane ka sngi mynta, wat nym pynhap ïa ine i khyllung, namar ine i khyllung i dei iba kordor. Ba U Blei u don ïa ka plan na ka bynta jong i. Hooid, phi la bakla ïa ka jingim ka jong phi, ym lah ban pynbeit shuh ïa kata, ym lah shuh ban leh da kumwei pat. Hynrei nalor ba phi la bakla, wat nym pynbakla shuh shuh nangne shakhmat. Kane ka dei kaba la kynrei bha kine ki sngi, namar u Soitan u wan ban shukor ïa shibun ki kynthei samla. Da kaba ki ong ngin ïa shong beit, ngin ïa enjoy ïa kata ka jingim ka jong ngi, ngin ïa im ka jingim kaba long live in relationship, da armet pynhap beit. Ani ka sngewsuk bha. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Soitan hi u dei u nongpynïap briew. U dei u nongpynïap, u dei u nongtuh ruh, u ban tuh pat ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen ka jong phi, u ban tuh ïa ka jingkyrkhu na ka jingim ka jong phi. U dei u nongtuh, une u nongtuh u wan ym tang ba un tuh, u wan ban pynïap syndon ïa phi. Ym dei tang ïa kata ka doh ka jong phi, hynrei ïa ka mynsiem ka jong phi ban pynïap sha bymjukut. Bad dei hangta u ong ruh, ka ktien jong U Blei ka ong ruh ba un pynjot syndon ïa phi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi phim pat don ïa kano kano ka jingïadei, ki kynthei samla, nga kwah ban ong ïa phi, wat ju kyrkieh ïa ka por ka jong U Blei. Wat ju kyrkieh ïa ka por ka jong U Blei. Don shibun ki briew ha ka ktien ka jong U Blei kiba kyrkieh bad kiba khlem poi pat shano shano. Ka Sara ka la kyrkieh eh ban ïoh khun bad ka la phah ïashong ïa une u tnga jong ka bad kane ka Hagar. Bad ynda la kha ïa itai i khun kaba bie kylla pat hadien. Wat ju kyrkieh, nga kwah ban ong ïa phi, wat ju leh ïa kano kano ka kam da kaba kyrkieh. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi sheptieng lei, da phi khuslai lei, phi khih jingmut, wat ju shim decision ha kaba kum kata ka por. Lada phi dom, phi bitar lei, wat ju shim ïa kano kano ka rai. Namar kata ka rai ka dei ka rai kaba bakla beit. Nga ong ïa phi 100% kan long beit kaba bakla. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, phi ki khynnah samla, Lada phim pat ïa don samla, ainguh ïa U Trai. Ap ïa ka por ka jong U Trai, ynda la dei ka por phin sa ïoh ïa u briew, ïa uba U Blei hi un ai. Ym dei ba phin ïoh hi da lade na ba ka pyrthei kan ai ïa phi, ba phi shu ïakynduh ha ki parties, lane phi shu ïakynduh ha kita ki jingïaleit ïawan. Ngi ha kine ki sngi ka shu dei beit tang ban shu ïaleit ïaraid, lane ban shu ïaleit shane shatai, ban shu freak out ki ong ma. Ban shu ïakynduh ïa uta u briew shano shano, ban shu pynkynduh da ki paralok ïa u. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingim ka jong phi ka dei kaba kordor, bad ka jingim ka jong phi ka dei kaba don jingthmu da ka bor ka jong U Blei. U Blei u don ka jingthmu na bynta jong phi. Wat ai ba phi kwah ban enjoy ïa ka jingim haduh ba phin da syrtok pat hadien, ba phin jynjar ïa ka jingim ka jong phi hadien. Ta ka daw, lada ki paralok ka jong phi ki ong ba phi leh sien, ka bha ba kin ong kumta ïa phi, ba phi dei shisha ka sien ka jong U Blei. Ym dei tang ba phi shu leh, hynrei phi long shisha keiñ. Hooid, ka pyrthei kan kren beiñ ïa phi, ka pyrthei kan ïeh noh noh ïa phi, ki paralok ki lah ban ïeh noh noh ïa phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ka bha ba ka pyrthei kan ïeh noh noh ïa phi ban ïa kaba U Blei un ïeh noh ïa phi. Te dei ta U Blei hooid un ym ïeh noh, bun sien ngi ïeh ma ngi U Blei. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka mynta, lada phim pat don samla, best ïaroh ïa U Trai. Bad U Blei hi un sa wanrah ïa uta u briew, ïa kaba u la buh lypa na bynta ka jingim ka jong phi. Wat nym shu treh kumto, wat nym shu shah influence kumto, wat nym shu ngeit kumto, tang ba la dei u briew. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingïeit jong kane ka pyrthei ka dei ka jingïeit kaba long fake. Ka jingïeit jong kane ka pyrthei ka dei beit tang ban shu ïeit ban ïoh pyndonkam ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi dang pule, concentrate ha ka jingpule, concentrate khamtam eh ïa U Trai, buh ïa U Jisu nyngkong ha ka jingim ka jong phi. Ka jingim ka jong phi kan ym fail. Pynkyntang ïa ka met ka jong phi, pynkyntang namar ka jingim ka jong phi ka dei kaba kyntang. Ka met jong phi ka dei kaba kyntang. Phi dei ka briew kaba rem dor. Ym dei kato ka juti hapoh Police Bazar ïa kaba ki briew kin shu wan ban shu pyrshang ïa ka, lada kim shu ïahap kin bret noh. Phim dei ka juti ha Police Bazar. Kynmaw ba U Blei u la buh ïa u briew uba dei na ka bynta jong phi, uban ïeit ïa phi namar u ïeit shuwa ïa U Trai, ba uban ai jinghun, uban ai jingtngen ïa ka jingim ka jong phi. Te dei ta wat nym ïalang samla pathar, wat nym shu ngeit tang namar ba la ïa text ha Facebook, ne ba la shu ïa text ha ki Instagram. Nga kwah ban ong ïa phi, kine baroh ki dei ki jinglamler suda. Nga kwah ban ong ïa phi, U Trai u don ka plan kaba khraw na ka jingim ka jong phi. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi ki bym pat don samla, ap ïa ka por ka jong U Trai, ap ynda la dei ka por. Wat nym kyrkieh lada ym pat dei ka por. Ïa phi kiba la bakla ha ka jingim, nga kwah ban ong ïa phi, wat nym bakla shuh nangne shakhmat. Wat nym pynhap ïa kine ki khyllung. Nga ngeit ba U Trai un leh ïa ki kam bah. Don na pdeng jong phi ruh phi la dep pynhap, phi ong ngan leh shuh kumno pastor mynta. Ïa phi ka dei ban kylla kaba mut. Kylla kaba mut. Phai sha U Trai, U Trai un restore ïa ka joy, un restore, un pynphai pat ïa kata ka jingkmen ha ka dohnud jong phi. Phim nang ïohthiah ïoh dem. Lada phi kynmaw ïa kaei kaba la jia ha ka jingim jong phi, ka wanrah ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingkthang, ka wanrah ïa kata ka jingpang ha ka mynsiem, ïa kaei kaba la dep jia. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Trai u ïeit ïa phi, ba um shym la wan ban pynrem ïa phi, u kwah ban wanlam pat ïa kata ka jingsuk, ïa ka jingkmen ha ka dohnud jong phi. Wat nym bakla pat shuh nangne shakhmat keiñ. Wat nym bakla shuh nangne shakhmat. Wad ïa ka khmat ka jong U Blei, phin ïohi ïa ka jingbha ka jong U Blei. U Blei un leh ïa ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Un ïa pynkynduh ruh ïa u briew uba dei biang. Ym dei uba shu kwah ban khwan ïa phi, ban shu use ïa ka met ka jong phi, ban shu pyndonkam ïa phi na bynta ka pleasure ka jong u. Nga kwah ban ong ïa phi, kata kam dei ka love, kata kam dei ka jingïeit, kata ka dei ka jingshukor. Te dei ta na bynta jong phi ki khynnah kynthei, nga kwah ban ong ïa phi, da long phi ki briew kiba stad, pan ïa ka jingstad, nang ban ong em. Ym dei ban shu ong hooid beit. Ym dei ban shu leh bha ïoh phi ong ba lada ngam kohnguh ïoh in sngewsih. Bha ba sngewsih u briew ban ïa kaba sngewsih ma phi lane ba sngewsih U Trai. Te dei ta nga kwah ban duwai kyrpang na bynta jong phi ha kane ka por. Nga sngew ba don hangne ha Shillong jong ngi ka la jlei palat ka jingpynhap khun. Te dei ta U Trai u kren ïa kane ka khubor na bynta jong phi, ba phin pynkyntang la ka jong ki met ka jong phi, ba U Jisu ruh u sngewsih eh bad u la jan wan. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym ïalehkai shuh, ïa shah shitom bad U Trai, wat nym pynsngewbha ïa lade bad kane ka pyrthei, namar kane ka pyrthei kam dei kaba shisha. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingsngewbha jong pyrthei kam dei kaba shisha, ka dei ka fake suda, kaban pynjynjar, kaban pynsohsat, kaban pynkyrdit ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka sngi kaba mynta ba U Trai un leh ïa ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai. Trai, kane ka por nga duwai na ka bynta ki kynthei samla, ba kin long, ko Kynrad, ki briew kiba stad, Trai, kane ka briew ka jong me ko Kynrad, Trai, ka dei ka briew kaba me don ka jingthmu. Ba nga da duwai na ka bynta jong ka, A Blei, ïa kaba me hi ko Kynrad, nga ainguh me la buh re u briew ba dei na ka bynta ka jingim ka jong ka, A Blei. Kan ym khih khohreh ban wad samla shane shatai ne ban wad uta u life partner ka jingim ka jong ka. Hynrei Trai, lada ka la dei ka por ka jong me, Trai, nga tip ba me hi men pynpaw da ka bor ka jong me, men pynpaw ïa une u briew ko Trai. Lada ka dang dei ba pule, kan ïai pule ko Trai, kan buh nyngkong eh ïa me, kan shakri ïa me, kan ïeit ïa me, kan buh nyngkong ïa me ha ka jingim ka jong ka. Bad Trai, kan long ka briew kaba sheptieng ïa me, Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa kane ka khun ka jong me. Bad don na pdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta, phi mut ban pynhap noh ïa ine i khyllung ruh iba don ha ka kpoh jong phi, sangeh noh, wat nym leh kumta, namar kane ka dei ka pop bah, ka pop sang, namar U Trai u ong, men ym pynïap. Bad Trai, nga da kren ïa kane ka khun ka jong me, kan ym sngew sheptieng shuh, hooid ka la bakla, bad kan ym ïa bakla shuh shuh nangne shakhmat. Trai, kan phla, kan ïathuh ha ïing, bad nga ngeit, Trai, ba me me leh ïa ki kam bah ko Kynrad, Trai. Men pynbeit ïa kita ki khohruh khohram, men pynbeit ko Trai ïa kita ki jyrwit jyrwat jong ka jingim, bad nga duwai, nga kyrkhu ïa kane ka khun ka jong me, kan ïaid da ka jingstad Blei, kan ïaid da ka jingshlur Blei ka jong me, Trai. Bad na ka bynta jong phi ruh kiba la dep pynhap ïa ki khun, phi don hapdeng jong ka jingsohsat jong ka jingim, ka jingthylli, ka jingkhuslai jong ka mynsiem, ka pop ka dung shi dung ïa phi, ka jingsngewsih ka dung shi dung, ka tynrah ïa phi. Ha kane ka sngi nga kren ïa ka jingsuk. Bad haba phi wan sha ka jingkylla kaba mut ha kane ka sngi, ka jingpynkhiah ka jong U Trai ka wan ha ka mynsiem ka jong phi. Ka restoration, ka jingpynkhiah, kan wan kata ka jingpynbha pat ïa ka mynsiem ka jong phi. Haba phi pdiang ïa u Syiem ka jingsuk, phin ïoh pdiang ïa ka jingsuk naduh kane ka sngi ka mynta. Nga kren ïa ka jingpynkhiah ha ka mynsiem kane ka khun. Ka la pait te Trai, namar ba ka la shah shukor, ka la shah lamler, ka la shah pyndonkam te Trai. Men pyndonkam ïa ka ruh Trai na ka bynta ka burom ka jong me. Hooid Trai, mynshuwa ka la bakla, hynrei mynta kan ym bakla shuh Trai. Men ai bor ïa kane ka khun, me ktah ïa ka, me pynkynduh ïa ka da ka jingïeit Blei ka jong me. Ka wad jingïeit na kane ka pyrthei, hynrei katba ka nang wad ïa ka jingïeit, kata ko Trai ka shem pynban ïa ka lanot ha ka jingim ka jong ka. Ka jingïeit kaba shisha ka dei tang na me te Trai. Me long U Blei uba ïeit ïa ka, bad haba ka ïoh ïa me, ka ïoh ïa kata ka jinghun, ïa ka jingtngen ha ka mynsiem jong ka. Ïoh ma me Trai ïa ka jingim ka jong ka, kan ïoh ïa me Trai, kan ïa khawai bad me, bad ma me ïa khawai bad ka ko Trai. Kan don ka jingkmen, ka jingsuk kaba palat, ka jingshemphang ha ka jingim kane ka khun, A Blei. Me weng noh ïa kata ka jingsngewrem baroh, me weng ko Trai ka jingpynrem baroh na ka. Trai, kan ïaid ko Kynrad kum ka briew kaba laitluid naduh kane ka sngi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa kane ka khun ka jong me ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. Nga ngeit ba U Trai u nang kyrkhu ïa phi, u nang ai bor ïa phi, u nang pynsleh ïa phi long ki briew kiba shakri U Trai. Shakri U Trai, un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Kan don ka jingpynïapher hapdeng kita kiba shakri bad kita kibym shakri, ong U Trai. Un leh ïa ki kam bah ha ka jingim jong phi. Pynkyntang ïa la ka jong ka met ka jong phi. Aiti ïa ka met ka jong phi kum ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba pynsngewbha eh ha khmat jong U Blei, kaba long ka jingshakri kaba kynja mynsiem ka jong phi. Wat nym pynsyriem lade ryngkat bad kane ka pyrthei, ong ka ktien ka jong U Blei. Wat nym bud ïa kaei kaba pyrthei ka hikai, bud ïa kaei ba U Trai u hikai ïa phi. Khublei shibun. U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat. Amen.